Halo SOHKHMOW bayangnya jeng ibanil Aish kata kahek sa tetema palat yang Mahatma Gandhi ngalaki kat ni Mahatma Gandhi kata kaksa namar ba ngalali jem terkena mentah te mentang ini le reaction dia gini kejirai te kabadina po west kanem kanre tengam tip ra sapkan hipi gani kecurai pak nil ngam sapkan ra neyok kanru ngam tip ra kanem kanne sapkan ne ngam tip tamang ini pek ra tang ba kinong boy kinong jantia war ulengam khasi mentah baroh kin sayu ya kan ni ke jingrai jong pisia kinong nong ston ka bekerteng mei kopa Ewan no kapa subang ba kan ni ke jingrai nang thi napo nong ston tenganget kinong nong ston mentah ki bapet ki badai ni stam was kam tam ki badai na west nanang ston ter stu pilai ready baka perthai hangni hapo ka rijungi ka rijela jungi ukhasi ba ngini kini ke jingrai ngini le reaction lang mangi namar pa kini sia ki bapet du kila react lang mo takama ki badeli ki supporter jo ba SOHKHMOW nadu munchwa ti kitu sia lagi lalong react lang kan mo ti hot ngini le reaction ngini ke jingrai ka balong beautiful ba ka badai ka meaning namanta kom sapang imei pa badai nanong kondong ni kam tam mo hot mei pa badai ki badan sinong kondong pidai lang imei pa jo nga mo pidai lang imei pa jo nga ieid episia dan bak mangan yo kendu episia ro hapo perthai si sama ma la pelat ye kini kejurah hapo jogi jo thong iba jo thong khoble sibun ka serwa do siar jong pi ka babang pelat ka serwa do siar jong pi tengangai scam bangin yo awan biang si ke yeng jong pi bani yo bam biang jo thong ma ba jo thong namar ka bang pelat tu do siar te imen ni para ilok jong pi ki khon ki belong very welcome ka yeng ka sem jong pi sia ka badan buram ka badan akor sisa ni sngu tonat bangin wan spok ka yeng pi ai ni kata ka buram pilong ani hospitality jong pi sia ka bla best pelat khubei sibun ba jo thong ma te i kateng i elfi bas imle darin je marwen kita nak armut mana nak ibun bah belum tak okey to tebat sal ka kredit kalit lang ki director ki producer ki aka baroh ki cameraman ki baroh ma ai bam 1 2 3 let's go temu mana pun kem sono episia ong yang ngah barit nang ni ubadil unher satu kaksa ku Mahatma Gandhi ta da ka edu hapo ngap kanang ban mi taman ban long rang ba bau banil nganwan nam ta jpi umdan sono umdan ni bat kasur jeng ikalum kasngu tonat ba ki binyat ki balong itanat ba bas ba binyat mo so far so good ini pet show khamsha ngam thok na pet mi pet la yeng lo kisnyu jonga bas tu good ani bas jo sayau ja siau ki siau hak por janglit jidi khot marna ajing em gunong kolong ba jinjar ba te teng ki khon ki i hunmen ba he ru ki dang barang rit ba hapet so ki para ki barang rit chu hayeng maroi ki am so kating namar ba kidang long very innocent damas nong konong kidang long innocent ba kim patip ya ke tang kating ba lada imei pai mi ne yeng mali bela sha mani rap riam mani chau banwan chayo se ru
kia tieng ki up betang ki ya ki mi ki pa ki ron pai na ma te kemanga hi ngam pa jio kata ka experience tengah sutu ka jing jar gini sia ka long kum no te ban up ka jing tieng ka jing e ma kam dei ka ba kai te ni ya su shamat ma Jidi khut mar mari Nei ku pa ma Ewan ngo la mit chi la chap ti hai som la tieng chi chap ti sa kem cho no mai pa ma Ewan ngo kum ni hi gi long Dala di sa pors nei jong hach nong la kin ja bro Mon la ka mon ka hiri mai ai kata ka jing le kai klem ku slai bas pula kata ka jing le kai oh ya bola kelung ret ni ni lawan ki mei thai la kendu ki mei lawan kimi soba menta heb barit kerwet keladu bali kimi bawan slam balat kerwet bedu bal pin sok mobile jadi ya oh tera long emotional bar kuman deh ya be gila kimi banyak kajing keman gikun gege ha kajing shisha lagi kimi akikun kita keman arsha bas tu guy betul mentan ru tak kedui tara khasi mah ngakwa sisin ni tu ipisi apa ba ngakwa sisin bang litsa siapa nong kondong ba litsa ying trap kum tu kan ying ibalong ying skum te ka ja ka bam ke ngine shat sti ngine bam sti te dang step let siapa lum let siapa ba let sum siapa wa hatu kala balong ta lada don menu bakwa ban ai kata ka hospitality skoba sa kontak yang apa Instagram mo nyele nyok shna video nyok peni kipat ba kham sanat kan pa ma Ewan no has ko chatti abi ke ta chula te baje long ki twa ki phat ki ti yak nen ji ti yak ke sa jadi ta chet tum ha kas ngai ka blum Mei aqua em lem ha jen ha do chi da men Mei aqua em lem ha jen ha do chi da men Mei ku pa ma Ewan no la bit chi la ngamnang kran shu namar mas i gitu ke skol ngai i siklung ki bamja tu ngamnang kran shu min sim jo shulung ngam tip ra ngamnang kran shu Too good. Chapti sa kem cho no mei pa ma Ewan no kani ka jingrai ngan namun bahkan you know bangin ya song shit ngin ya kemen dei kat bangang pe ngan long emotional dengan ngai bro hat gibriru kilong emotional ba fitness ngam marwai am ka jing ot kini ki khon ki barat ye ki badan ki basai haye mdei basai haye mamban si ki kimi pa ki hap lek bela ban yo pen biang naman ta jong ki hi ukha do ke pen biang hayeng ka bai school ke ban ka school ka baki let ru ki kimi pa ki gemla ban let phalet ha ka school ka biang namar ba kimdan si boni ai te tak dau te hot
ka jing roi ka bas bha ki nong roi ki bo iskun ngangai la sha le singri ba phin lai he ni ka jing roi jung phisia kan sanang kiu shu ba phin da he kabut bangan ong ba phin nang mi shu ki jing roi kan nang roi nang practice ba ki vocals ki baroh hai te phin sa kiu shlor practice ba what you so sarong ma ba ye te hadian tadap nang tarung ko ban ai khudu se ke tim yungi baju te jung baroh hai hi ki bade ki photographer ki videographer ki ter baroh hai bale ki to khudu se ke tim philai trish tom bhai ni ke jung roi ba ka bas ba te hot tengah kerpat iki pat ba ro bakin check ya kini ke jingroi nomor ya kini ke jingroi nak sebut ke link po description jonga nanum ka ban kan bonchu nomor kala jrong pada ke video pada jrong pada ke video ru kadam long rat kadama te hot ngala ba ma por yung pisia te sali check hiki ya sashi sien ka jingroi kalong very emotional kasutunat ba bat ngan nang yai snap ba ya kini ke jingroi te khule si bon SOHKHMOW dor ba jonga I mei ipai badan hayeng ki samla ki rangba ki khulung ki badan hayeng ngangat pia don ka bor ka ba klan ba ka ba klan hadu ka kata ba phinya le persya bulu hati ru phila te ngangat scam bangin sei kendo akoi ka por nginya ai bi da ka kedup kembangin ai mentani ka kedup ale kan ngin sei kendo da akoi si to bai ba jonga ale